Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, East Jaintia Hills District, ha ka sngi Balang ka 22 tarik u bnai Jylliew 2022, ka la leit khang khyrdep ïa ki ophis treikam ka sorkar jylla bad ïa ki ophis treikam jong ki kompani bad kynthup ruh ïa ki bank kiba la pynlong trei ha ka sngi rakhe ka jaitbynriew Khasi ïa ka jingdap 181 snem ka jingwan ïuh kjat jong u Thomas Jones hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, ïa uba la ñiew ruh kum u kpa jong ki alphabet Khasi. Ha kaba ïadei bad kane, ka seng ka la pynkynmaw ruh halor ka jingpynslem jong ka sorkar pdeng ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Ngi la lap shibun ba ki bank ki la plie mynne ka sngi. Namar mynne ka sngi ka dei ka sngi Thomas Jones Day. Te ngi la lap shibun ba ngi khlem burom ïa kane ka sngi. Mynta ka HITO East Jaintia Hills District la leit ban khang ïa ki bank bad ïakren ïa ki ba kum ka jingïohi jong ngi ka mut ba kane ka pynshai, ka paw shai ba kin burom ïa kata ka sngi ka mut Thomas Day. Ngi na ka liang jong ka seng ngi pynemjur ïa ka jingleh jong kine ki bor kiba halor. Namar ba baroh ngi tip ba ka jingwan jong Thomas Jones hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, kawei na ka jingkyrkhu ïa ngi namar ba ka jingwan jong u ka la pynïoh ïa ngi ïa ka ktien la jong ma. Te ngi la liang jong ka seng la pynemjur ïa kine ki jingleh donbor jong kine ki pynïaid ïa kine ki bank. Te kumba ngi la ïa pyrshang naduh ka por sha ka por ban pynrung ïa kane ka ktien Khasi jong ngi ha ka Eighth Schedule. Te ngi la i ba kane ka por la dep ka bun ba la lut kane ka issue mo ban pynrung ïa kane ka ktien ha ka Eighth Schedule. Te na ka liang jong ngi la wan ban khang ïa kine ki bank ba don hapoh ka district jong ngi.